mas Bakhuid ni seduai nak benta kaman sim balaklan no jong I aiban dari karmuti. Radap laisnya mata jing klat jong I punya jia thad pom cukut. Jim jirwai sang mas Bakhuid no bar lais pa lai pundriu. Lais pa lai pundriu. Shaduan trying in killing God Badu. Shaduan trying in killing God Badu. Dajing Bakhuid Badu leng go try I go. Shaduan trying in killing God Badu. Hartung pa barukon baru mensim Bakhuid. Amen. Kajingi jungu try jingi Ïukharist kajingi jungu blay lamba kajingi selok jungu mensim Bakhuid kindon barbar rengkat bat pi Ringkat bat piru. ngengu yo blay nak benta kane kasngi kamtame bola aingi ya kane kasngi ka batmai bat habangi Sdang ya kane kasngi tungin bo ilade hapo kajing suma sukher ka jungu blay mereka kam ki jam ki bangin sale tungin pan uru ya ka bo jo mensim Bakhuid nang bangin la ban shempang habaro ki kam ki jam ki bangin le ki jung ple ka banang kong ka bangi asngyo ke tho ingi bakum no ki Kristan ki banang kong ki don kata ka jinglong bane tre lang ki ong ki don kowe ka ju ka jingmut ka ju ka rokam le kene baro ko urlong namar ba kidap dakabor jong mensim Bakhuid tongiru kin pa na kabor jong mensim Bakhuid khnang ba hakeno kono ki kam ki bangin le ngin yo ngin de ka jingi ka jong blai kan dan barabor rengkat bat ngi khnang ba kan ka jing le niam jingi ka long ka babit dor tengin pan maap na utrai na ka benta kilat kilat kitam kiduna jongi baro ngapla hau blai badan bor baro pada pi ko men ko para balala pop shibone da kacing perkhat da tin da kikam da kacing le kelat da kacing le palat chenga da kacing le palat chenga da kacing le palat bakrau e chenga nama katang karpat kamaria Bakhuid kabaisa kathisti ya kanyel bakirikhoid pada pi ko men ko para manduai nak benca chenga how try blay chengi o blay badan boy baro uni snayangi badan dalam ma bikipop chengi unya lamingi syaka chingim bam chikut Amen. Triken rad go play is nayagi. Triken rad go play is nayagi. Pesumat go pesura go no penim jangi penim yangi. Triken rad go play is nayagi. Triken rad go play is nayagi. Pesumat go pesura go no penim jangi penim yangi. Tungin ya dawai to pelongangi gerpat ko blay badan bor bara
Bangin penpenai ka bo jong try ubami pan. Bangi ka baliok pediang ya ka senjat jong jengai sebun jengo. Ngin la ban yo ya ka jengai baro. Haban penpau porai ki. Dau try jengi Jisu Kristu kunjong me. Ubayim at basan siya rengkat ban me. Haka jingilang ka wing jong men sim Bakhuid. Ublay jinom la jinom. Amen. Kajing pulih nagi kam jong ki apostol. Kakunhun jong kitu ki balangit, kala don tang kawai kadonut bat kamansim. Bat don uwei ubaong, bakanu kamar kaba udon kadai ka jong u. Henry kilaya lang kat kaba kidon. Bat daka porba ki apostol kila ayala kasaki ya kajing mipat utrai Jisu. Bat kajing ay kaba kraw kala don halor jong ki barok. Don uwei naki ubakerdo. Namar kitu kibadon lengka neying kila di yaki. Bat kila wanra eka pisa kat bayo na kabala di. Bat kila bu yaka haki kejat jong ki apostol. Bat nang ta kila yasam yaka ha uwei pa uwei kat gum kajing don kam jong u. Bat gum ta kala jia ba u Joseph ya uba ki apostol kila sin u Barnabas kabamud ukun jong kajing pentengan. U Lebi balaka Cyprus ula dia kalengka jong u. Bat ulawan raya ka pisa balak bu ka hagi kejat jong ki apostol. Kaketin jong utrai. Jisu yang lay. Sam kendai pulai, nabar nyau spa nyau pu kendai. Nyau spa nyau pu kendai. Utrai udei usimbam juku wan manea utrai usensyar ukubdai kaburam sim utrai kendra dupan boyala didai kabur Bakhuid. Alleluia, alleluia, alleluia. Kaskem kapertei, kabaom laban benki, kamskem kaket jong betrai ban mekre nadubom tuku. Utrai udei usimbom tuku wan manea gerhuki waba kungku bertat surjongki Henry kam jam bakam kraw kaburam jong betrai syajro. Alleluia, alleluia, alleluia. Jingrai ki jong me, kilong shisha ki baskem, laben kenjang daga ogya kai jong betrai juno. Utrai udei usimbam jukut wan manea Alleluia, alleluia, alleluia. Kumba umose sulakentiu yau sernang ari kenja. Kumtaro yau kunu breu dei ban kentil.
Hallelujah. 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 Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing plena gospel Bakhuid katkum uyanis. Kawuram ame kutrai. Ha kata kapor. Jisu loong hau Nicodemus. De banda kabiang yapi. Kaler kabe katsyak katsyabakamon. Pius ngel ya kajing sawa jengka. Harai pimtip na kawan ne siya kalit. Kalang kumju ya utabaro ubalak ha na umensim. Nicodemus loong ho. Kumno kanekala abandong. Jisu lapai ketinyo. Pilong unong hikai ko Israel. Bat pims ngel to yakane. Shisha ngaong hapi. Ngikren yakabangitip. Bangisaki yakata kaba ngilayoi. Penban pimpediang yakasaki jengi. Ladang alay to hapi yaki kijong kaprathe bat pimngit. Kumno pilaban ngit. Ladang ay to hapi Shapang ki kijang kabeneng. Ampat judon ubalit kiu shabneng. Laitang uta ubalawan hia nabneng ukun ubriu. Bat kumbau Moses lakanti ya upsin renong hari kinja. Kumtaru ya ukun ubriu day ban kentiu. Babaro ubangit hau unya ya kacing imbam cikut. Ka gospel jong utrai. Kajing roy ame ku Chris. Ko men ko parabi hau Jisu Christ. Ni peteng na ke ka bangya sngeu menin kajing le kendu jong Nicodemus yau Jisu ha kapor man mit. Badbakum no ubleu la penken mau yo Nicodemus. Bade ban kayo lang baka bad sim Bakhuid. Bade hang ni bau Nicodemus udon hapedeng kita kacingkul mar kapakraw. Bakum no bangau bala he lasan enrung biang hakakpo jang imei. Henry ujisu penken mayo baka jingka arsin kadai kita kajing pendap jengi lade dakabo jong sim Bakhuid. Bar mentakas ngi ibakum no Jisu ai u yak takenuksa. Uang ladang ipet ya kajing long jong kaler. Uang nginam la bani ya kaler. Haring ila bantip ya kajing be jengka da kajing ki jengki ding kisi. Da kajing ki jengki ke badon hakamariang. Lada kiding kisi kiki syakaliang kamon kata kamot kaler kabe syakaliang kamon. Lada kiki syakaliang kadiang kata kamot kaler kabe syakaliang kadiang. Kene ke kabangi ha kajingim jungi kabamalagasngi. Kene kede kidak kishin bakal kadon. Ha kajugur kom ublay penken maungi ngikum ki kunjong ublay. Ondang ila priang yo men simbakon yo le singinam la bani o dalaki jong ki kman. Hari klempep umen simbakon sapen mi kita kiso ha kajing im jingi way by way. Kasiti siya kenong kaletia ka kren siya pang kita kiso jong umen simbakon. Kibamangi ngidon kam banyo neng ngidon kam ban penmi habang iladap dakabo jong umen simbakon. Ha kajugur kom ublay penken mau Nicodemus mentakas ngi. Ba andala kai pi da umen simbakon. Kini kita ki effect kini kita kiso kiba pinsa yo ha kajing im kajong pi. Nuksa habang ya kajing treshitam jong ime pa. Habang ya kajing lep ha jing kiway. Kane kapan mau ngi ba ublay udon rengkat bat ngi. Baka bo jong men simbakot kadon ha kitu kimen ki para jing ngi. Kane kita effect ne kiso jong men simbakot kabang ha kajing im jong ngi kabaman lakas ngi. Baru Jisu mentakas ngi penken mau yung Nicodemus
Bakini kita kisah keba pin sayo, keba pin sala ban penmi anda piladap da mensim Bakhuid. Kan mau habau Nicodemus wan ban kendo yo Jisu dan peding tak jingting ke jingsir. Yo leseu bleu angu anda pleyo yo mensim Bakhuid. Pin salait na kini ke jingting jingsir. Pin sala ban sakhi yanga. Pet yak ke ba ki apostol ki yakendo. Haba la penshitom yo Jisu. Ondau la don hapo Calvary baro ki pet la kacang. Hari hakasngi Pentecost hadin jo kasngi Pentecost ngi bakum no ki senran ki la yeng na kabanta jong oblay. Bat ki angkum no ya ke ka bang yo i bat e ka bang yo sngew ngi sakhi hapi menta. Kena ke ba ki apostol ki le haba ki la dap do mensim Bakhuid. Haba ki la sngew tho ba ka jingmi pat jong utrai kalam kata ka kanong rim jong ka jinge jengki ki apostol ki plai kata ka jinge da ki basakhi yo Jisu ha ka jingim ka jengki ngiru ko men ko para habangi dap do men sim Bakhuid ngin sala ban sakhi yo blai ha ka jingim ha ka kom ka bakrpang ha ka jingim ka jingi problem men ta ka sngupen kan mau yukin ka damos lada piu kumonong hikai pimla ban pediang ya kena ke bangetho kata kemut nganamla ban keren happy ya ke bakan jabeneng namar balai kini kanamla ban yarap epi ban yakendo yo blai ha kaching im ke jong pi ke bangi saudong saukun jingi ko men ka para kede ke ita ka ba blai ule ha kaching im jingi ka ba man la kasngi ha kana ka mas Bakhuid Tengin pa ne ka jingi ke jong blai ba mengi baro ke beliau pediang ya ka baptisma Bakhuid ngin le kat bala ban penmi ya kita kiso jong mensim Bakhuid badai balang ba ke kiso jong mensim Bakhuid ngin nan klain ha ka jingi ke jingi ban nginang la balong kita kisakhi jong blai ha ka jingim ke jingi kena ke ba u blai kwa na ka banta jingi iwe pe iwe bangin sakhi ya u ha ka jingim jingi ke ba man la kasngi lang bagi kam, lang bagi jingle jingi, haying hasam, hakilok kijor, haka jingat kendo jingi bat kiway, ngidan kam, ban sakhi ya oblay, haka jingim ke jingi. Paka gospel mendaka singi kapan ko daka boong, babaro o bangit hau, unyo ya ka jingim bam cikut. Kene kita ka jingkular, ka ba oblay wai na kabanta jingi. Bangi baro ki bangit hau, Klampep ngin sayo ya kata kacing imbam cikut. O Petrus o kali o Jisu. Ngila ino ya kajing kesem. Ngila ya kajing tre jing kita jingi. Kaya ka bainong ka jingi. O Jisu kulari o Petrus. Baka bainong jang pi kalang ka bakraw. Haka jukur kom. O kulari ngi iwi pa iwi. Bangi baro ki bangit hao. Nado ka donod. Klampep ngin yo ya kata kacing imbam cikut. Ay baka jingi hao blay. Koh men ko para. Karena wanra kata kacingdu cingkermen, handai ke cingkermen, haka cing pendim kabamau unsaai na kabanta cingi. Ini roh yo Jisu Kristus. Laispa andrup kuntai. Laispa andrup kuntai. Yang upaya upu bagi terwang. Yang upaya upu bagi terwang. Shine
Tuduai ko men ko para baka ni kecingkia jenga bajang pi kalong ba pidiang hon hakma do blei ukpa badan bor baro. To try piding jing knya nak ji jong pi nak banta ke jing ro rom ke jing jong u ke jing mentoy yangi pada ke balang Bakhuid jong u baro ke wei. Tuai ngi karpar ko try bangin shem jing kemen barabor hakani ke jing maya Paskha. Kenang ba ka jing pentamai kabayai trekam hangi kalang kadau jong ka jing kemen Mawkhlam ko jengi. Ngipa ni kani dau Kris utrai jengi. Amen. Utrai undon ringkat bat pi Rengka bat piro. tergentil yala ki donon. Iketiu yaki sha utrai. Jengin yai ngu ya utrai kan ran ublei jengi. Ka shong hok bat kadai. Da shisha kalang ka basyang hok bat ka badai. Kadai ti jengi ba ka jing penim yangi. Hakipod baro banyero ime ka kan ran. Hanai kham tam hakane ka por banyero pendon beram shishu yeme. Nabayau Kris ukulang brot Paskha jengi la kenya. Namalang ba jengu ki kun jang ka jing syai ki mipat sya ka jing imbam jekun. Badya ki dulan jek hima beneng. La pliwang na kabenta ki rungin. Nama ka jing yap jengu kolong ka jing siu spa ingi na ka jing yap. Ba ka jing mipa jengu ka jing im jang baro ka ki imbiang. Namar kata habaladap mia da ka jing kemen Paskha. Ka pertei baro ka wei kerisa da ka jing ro eme. Ki bob neng ro ba ki kan ho nangel. Kirwai lang ke cirwai jang keporam jang me berkiapan bena klam sange. Bakhuid, Bakhuid, utrai ulai kipai, ning pertei sawada kaburam jome. Osana, Osana. Da shisha melong Bakhuid ka try ka thamei jang ka jingkhoi baro. Namar kata ngi karpat eme tepun khoi pen kentang yi kini jing terwa jengi. Da ka ba pha yo men sim jang me ko jer halo jangki. Bakin kala long ngi kamet bat kasnam jang utrai jengi u Jisu Kris. Hakapo bala dinoy o badala ka mons ngabha. Ula pediang ya kajing syak shitom. Ula shim yok pu. Bada kabaay ngu ya me. Ula kedi ayu. Balaay na kisenran uang. To shim batobam. Nakane pibaro. Nama kane kalong kamet jenga. Ya kabaan IT. Na kabenta jongpi. Ha ka jiu korukam anda lala yabam ula shim ya ka khuri bada ka baingo biang yame ula ay ka halakisenran uang to shim batudi nakane pibaro nama kane ka long ka khuri jang ka snam jenga jang ka jutang bathamai babam chukut ya ka ban panmi na ka banta jang pi bat na ka banta ki babon. Nakabenta ka chingmap ya kipop. Chole ya kane ban kan mau ya nga.
Ka jing maya jang ka jing e. Kata sin Bangi bam yu ne upu. Bagi dinagane kakuri. Ipan benda ya jing yam jong me ko try. Kadal du ben wan. Namar kata ngi ke papan mentai ka jing ya pa ka jing mi pa chingu. Ngi terwah me ko try ko pun jang ka jing im me dia khuri jang ka jing penim. Ngi dai ngu ai dem nama mala nyeu ngi ke babit ban ye khmat jang me bat ban syakriya me. Dak bas ngeuring ikar pada me bangi ke bayak benta hakamet bakas namu Kris ngilong ke bala penyeteli ke wei da omen sim Bakhuid. Tokan ma ko try ka balang jang me ke bala priang hasatla ka perthei. Bat penjenai ka haka jingi rengkat baduliyo o pa Bakhuid jingi. O wilbet o bishop jingi bat baharo kilengdo. Tokan ma lam roi ke men ki para sendang bakentei. Kibala thia da wakar men ni kaching mi pat badia baro kibala khlat no ha kaching Sngi jong me chop diang ki sha kaching shai ka khmat jong me to Sngi baro ki karpa de me barangkat ba kamari thesi ba kho ka kmi jong belai o Joseph Bakhuid o kurim jangka ki apostle Bakhuid o Francis de Sales Bakhuid pat baro ki re khoi kibala penusngau bhai me pateng la pateng ngilong ba bit banyo pantalam ha kaching imbam jukut bat bangin nyero bat pendon buram ya me dau khun jong me uji Ïukharist da ulam bat ubat ha u kalong hame blek pa badan bor ha ka ching long ka wain chung men sim Bakhuid bar ka buram bat ke ching yero jiu nam la jiu nam. Amen. Kumbala hukum yang ngi da onong penim, pat kumbala hika ngi da kakitin blay ngi nod ban ong. Kok pa jangi ubah habeneng kalong ka Bakhuid karteng jong me. Kanwan ke hima jong me kalong ka mon jong me. Ha kandeu kumbah habeneng. Joai ngi menta ka jingbam jangi ka bahala kasni. Matama ngi karengkang jangi. Kumbang ngi rungi ma bekibala sniu yangi. Badwad alam ngi syara jing penshoy. Handrei to pelai ngi nakabasniu. Jo pelai ngi karpat ko try na ka jing sniu baro. Ha ka jing spun jong me to ai jing suk jing sai ni ki sngi jangi. Khnang bada ka jing irap ka jing snei jong me. Ngilai baro bo nakapop. Bangin yo jingada na ka jing janjar baro. Kat bangin ang ap kmilenti ka jing karmen Bakhuid. Baka jingwan pat jong nang pendim jangi uji Ïukharist. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram junam la junam. Ko try Ïukharist mewul ong ha ka apostle jong me. Ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe ki pop ki sang jangi hanrei ka jinge jang ka balang jong me. Bad ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk ba ka jingeteli ka we kat kum ka mon jong me. Ma me ba im bad basen sha junam la junam. Amen. Ka jing suk try kan dan barabor rengkat bat phi. Rengka bat phi. Tung terwa ka da ka jing suk iwe ha iwe pat. Sen
Hakmi ukulang berat jong belai. Hakmi bagi noi ki pop jong keperthai. Suk mangibaro ki bala syakot. Syakane ke jing kawai jong ukulang berat. Pamandrung hapok payung jenga. Nrei syong tanda kitin pakamansim jenga pan sakia.
Tongin ya duwai. Tu syak skor ko try ya kecing duwai jengi. Bahkan kecing ya ai keliang bakentang jang kecing suspa yangi. Kan wandra hangi ya kecing rap ha kan kecing im. Berkat penyo ya kecing kemen junom. Nyipan ya kane dau Kris utrai jengi. Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat pi ru. Ublei badan bor baro un kerku kerdoi pi. Ukpa ukon bar mensim Bakhuid. Amen. Kilai sup kamas kalawai. Isongo yau blei. Vashispa a. Vashispa a. Kristu triula mi ba, by Christian kerki banle, lagangu kadem banai, banya plala kajingen, ban benim yang ikim rau, rajing tim kapo bakrau. Paskha, ushakem mula shakya. Kauram hapa berukun, haman sim berukun, ubana long haba menikau, ujuban tal barabor, jinam la jinam, amen. And you try Jisu Christ, jinam la jinam, amen.